Baroh ngi peit baroh. Kaei ka theme pat jong ka ïingkhira jong u kynja Samaria. Ka motto jong u nong Samaria babha ka long ba kaei kaei kaba dei ka jong nga ka dei ruh ka jong kitei. Ka dei ruh ka jong kitei. Ba dei na kata ka daw u nong Samaria u ïohsngew ïa ka jingud. U leit ban peit ban khmih kumno ka mih kata ka sur kaba ud. U shem ïa une u briew uba la thiah lyngkar ka snam kaba tud. Bad u shim ban spaiñ ïa ki jingïap snam. U rah ïa u, ïa lade u duh u ñiah da ka kjat, pynshong ïa u halor jong u mar. Ïalam ïa u sha ka ïing basa ban ai ka jingpynïoh ka jingsumar. Baroh ngi peit baroh kumno bad kumno ma phi. Nga khot ïa ngi ha kane ka por. To ngin ïeit ïa lade. Ka motto ka kumno ngi don. Ïingkhira aïu ngi don. Namar haba sdang jong une u snem ngi ju ïohsngew mo. Ha ka 1 tarik jong une u snem 2025, nga ngeit kumno ngi shim ïa ka rai ba ngi ong ba une u snem te ngan long kumta, ngan leh kumta, kumta ter ter. Te ngan ring mo, ka motto nga ngeit bun ngi la rai ngin leh aïu ha une u snem. Hynrei u Jisu u khot pynkynmaw ïa ngi. Ai ba ka ïingkhira jong une u snem kan long kein ba kaei kaei ka jong nga kan long ruh ka jong phi. Namar balei? Ka pyrthei ka donkam ïa phi bad ïa nga. Ka pyrthei ka donkam ïa phi bad ïa nga ki para bangeit ba ïeit baroh. Bad shuwa ba ngan shong nga kwah ban pynkynmaw ïa ngi ïa kawei ka jingrwai. Kaba u nongrwai shem mynsiem ha kata ka jingrwai 553 u ong kumno. Lada ngi pule hangto don saw tylli ki dkhot. Ngan pule ïa kawei ka lain na kawei ka dkhot. Kaba nga sngew ba ka long kaei kaei ka jingkhot ïa nga bad ïa ngi lang. Ong u nongrwai shem mynsiem ha kata ka lain na ka dkhot kaba nyngkong u ong kumno. Sha kine ei ban leit ïalap. Jingpynim ei ban ïathuh, ong u nongrwai shem mynsiem. Ngi wan sha ka dkhot kaba ar hangto. Ïa kine mano ban leit wad, mano ïa ki ban pyllait, ong u nongrwai shem mynsiem. Nangta ka